Kaseng henyo trap Youth Council mauplang Mausenram Zone, kala kersya ne garai ka dorbar shnong Mausenram, ban omsha ban penlong jaka manabele ya ka krem maujumbun Mausenram. Mendaka sengi ka santarik nailat ajar arpusaw ke HYC, haga jinglet jurip ya ketika krem kala labru ya ki jaklia kum ki sentiu, ki khiu khandau barit, bagi labret bat buuri hapo ka krem maujumbun. Nang ta ka dut bat ka umpanyang ki bala lingkian hamadan, wat hakini ki sengiru, laong u Vice President ke HYC mauplang Mausenram Zone, uba Lord Star Simli. Buri situ kendang berserat. Nakaliang jungi ka ekspresi mau pelang mau seram zon bentak sengi layo ban juga dalade hangne ha po jong kana ka krem mau jumbun bat habang yuan man pej ngilap ban ngiyui ya sibun ki ba katkum ki kendon ki ba kasnong kalabu kim ihap bat ka jingle bat ka jingwan jong kini ki dekhar ngalaban ongma lemar hoj walana mentakasngi kepada kita kasngi bagi kita yatra kiwan ban le niam hone haka krem mo jumbun hrai egi kiba ihap ki pau nadu mentakasngi ngui ya kejing thedut ngui ya kejing berat ya ki kha ngui ya sibun ki kiba ihap bat nakaliang jungi kum kaseng ru kumba kasnong mausaram kam pediang lane kam menjur ya kene jingle jong ginong wan jong okai ban penjebo lane wan de kino lada dei ya kino ki kunhunru te kumta nakaliang jongiru kum ka mau plang mau saramzun ni ai ke jingkarsan ya karai jong ka dor bersnong bat kum juru ni long kum ka kunhun jong ka HVC mau plang mau saramzun ngilong lakloi ban ya dor rengkat bat ka dor bersnong masram lada kidon kam yangi hakano kapor kaba ngin persya lane ngin le dakano kalenti kaba kasnong kadon kam banle ngilong balakloi ban kersan batru nakaliang jungi kum kaseng ni ai ka kerwo kabasai namar ba ngilas ngutu manakaliang jong ka dor bersnong masram kam simla ai ya ka NOC nabanta ka jingwan jogine ki yatra hakate ke sipho khatwi tarik tenri mentang UI nilayo jingtip ba sate saneng kithan lang yong kaladon ke jingpen kre ka jongki bakin wan hangne hapo ka krem jubun ka sipho khatwi tarik tegum ta ngi pha da kane kro ka basai badalele nginum dei ban ailat ngi kenturu ye ki snong ki ba marjan ki badon sate saneng bangim dei ban ailat ban wan yuroj ya ka hok long trai jong ka chnong mosram namar gi sutu bakane ka jaka hangne mosram kade ka jaka ka bakar pang bat kade ka jaka ka bak kentang jong ka chnong ka mosram ka khenkor nadu kipor kulong kuma nadu kipor ki bahanda hintai ki khen kerpang bat kumta ki bu kerpang ya kane ka jaka
telada don kibor kibanabar kibawan ban yuroj ya kane ka jaka ka bakerpang bar jaka ka bakentang jong snong masram lese kan long ka jing pensusi ya ka snong masram hi bro kowe te kumta nakaliang ka jongi kum kaseng ikenturu ya kibor badai pej jong ka district bakin burom ya ka ei ka ba ka snong masram kadon bad ya ka ei ka ba ka snong masram kalarai lengba ka dorbar hapo jong ka snong masram te kumta ikentu ya kibor badai pej jong ka district ba kidei banda perkat arsin ba kidei ban burom ya ka ei ka ba ka dorbar snong masram kadon ban bu lane ban pensa pateng la pateng ya kade ka krem hapo ne hasnong hamosram tetang